Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi ula penramjur halor kajing sha thombor kaying mani Hindu ha Canada mat ula kentu ya ka sarkar jangkari Canada man pentikna ya ka jing bishar hong mat penne ya ka shong suk shong chngai kaying bishar bah khali du jangkari ha ka jing bishar jongka menta ka singi kalau ong ba ambaro ki jing don jing em jong ki real shimen ki dei ki badon benta but ka material resources of the community. Kajing long jangkal air ha Delhi NCR kadang yai beteng menduna bha ha kajing khum kajing thau ya kajing jabo jangkal air ha Delhi kalong lai spa prapusan ha kapor nyo baji next time. Ka Asian Buddhist Summit ka ban kong katemu ban pen KM ya kajing akren ba kajing snong thu jong kajing ruspa ka riti culture tanrai. Ka film Sunflowers were the first ones to know kabadai ka film balashna da ukhanna puli ka FTII kala shajit na kabenta ka Oscars 8,000 arpsan.